Kublai berlok saya sempat ni pediam sobai pi syakawai part ke episode but hari ni ka janget kan kam sobang susu namar ni dan berengkat hari ni ka show yau rangba somna rangba jong kari bekezat bendreu yang ba Robert jun kharja den kublai subon ba Robert ba people for hari ni ka bangin ekran hari ni ka janget te hari ni ka sing in ekran bon teli ki issue but ngin kampal jing mot pat hakabi day but kani ka youth empowerment lani kajing pen kubor ki samla jong kari te sho bangin poi sa kita ba Robert ang ko ban kli kajing kli ka beningkong kumbangi mentai la bon teli ki benai ka news ka la focus ba yakani ka way ka jingja ka wade kini ki revolution but specifically yakani ka Gen Z revolution but kumbangi dang step hi ba kai ka bajahan Nepal ha Bangladesh but even Sri Lanka ro ma kadai ka ni ka jing ki win jong ki kon samla Tiga ika ba pipidan banong hakabedi bat kami ka Gen Z bat ka revolution. Bun kong sumban ai kublai pi ba pi khot subha yang hakane ka singya plu sumut bat kumjuru nga sumban ai kublai pi baro ki pajba ngam song snong jong ka brio no trep ki ba snap yekini ka singya plu sumut ka jongi. Ti hakabedi bat kani ka jingya ki jong ki samla kumba kala jia po ri Bangladesh Nepal kidon katu ni ki jingjia la da pin pet kumha Iran ru mi ti po Sri Lanka mensua hot ke Sri Lanka kam di e jingi ki jung samla ki ka movement jong ki pat ba no song snong hi ti ha jing yo i ke jonga ka dau hi ke ba panlong ye ki samla ba ki haban shim ya katu kalenti kat hadu bakin kedia ya kabor sensab da kabor klem da apsu ya kata ka natural process lani ya kata ka system kadi nama bagi samla ki kimdon su jing shania ha katu ka system ka kibakidon kemud kimdon su jing shania ha kata ka proses jong election kemud kala bandon kata ka jing compromise no ya ka jingjit ya gino mikmat kadon kata ka kamut kadon kata ka kabangi ong ba kita ki bade ki referee ki la ya sha liang no lupa kan mo hajaka bakin pentikna ba ka di bandon ka free ka fair election re kita hi ki referee ki la take side na kadaw jong ka jingyo nong le si kum hari india ngila manong ba ka election juga commission jang india kaya shanu ti haba ki khon samla ki bala nang la start ki khon samla ki bala tip ya bun ki ki yo i ya ka ground reality mo haga ground reality la da phile ek survey teng ki ruling government kim don voice yo re ndala thabun ki job pat kapan bu dak jingkeli sundan ya system bro ka boy ti haba ki briu ki la du jing shania ya ka system ti kim salia ban kedia ya tu system ti haban wan rahi da ka revolution nomla ban len kam dei tong batang bajia pipe ya ka french revolution pipe ya ka ke revolution ki ba keleng haba ki bru kila du jiksania tu system haba ka tu ka system ha jaka ba kan bat ya tu ka sanctity jaka ba kan bat ya tu ka impartiality mereka take side ti ka reaction kan long kubtu ti kata ti ke jingkeli hari India kalau ba let's see kan poin em shau ta tenri ka jingma ka ba POE menta e ka narrative ka ba nakalen ka opposition hari dia kile kyong vote chori ka jing tu no ya ka election ka jing bom don jing shania ya ka ECI ka jing bom don jing shania sha ki institution ki prepare ki ba dei ki ban tei ya ka bi ti ka di ka e ka ba kum ka jalan kan ya kum ka ribat India ibarakoi kalau kai kibang hab ban husiar hadu kata lada ki kun samlala ni kinong shnong jonggari kim don fetchu ya tu system pinom laman prevent ya revolution tengin sa pois tama ba Robert ndrei hatu PE mo ba kum Nepal kan ne mo namar ba PE bo nong alam nong di ba khna ba ti i kala dan lupa ka tormoil lani don tiki humanista bala sha drop PE kum no hatu kan ne slam kani ka kenja leadership pi kan long on wise nga bangan comment ya ka
political scenario siya kawai kari sisin ru an Nepal pan lek ban tip Sepangga jinglong ke jingman ha Nepal ka bo ban keren kat ya kata along we need have to have proper data. You don't come with information ke babiang. Ti Henry nginom la ban ong la kan ne num ne kata ka di ke jing start ke jing pang jong ka Nepal Henry ban ong batang nomor bu samla umla ban ron ya ka ri kamlong. Kinam sibun ha ka protein nila ban sibun ba ki kisim mensuadi samla ini keren Alexander the Great. Kongkor wajan yang rasa kalau kau body age of like nem, like saus nem pun tadi. Kibobun ba kisim, kibobun ba kinok sensar, kibobun ba kinong yalam ada pin yoi ki sensar, ya ka ribat ki paunam, bat ki dala hiru bangi dengan keren adum ta kadi hakatai ke age, hapo lai pusan, hapo sapo. Dengan ongno ba namar ba udang Kamrit ke kerta lane nama udang ha kata ka kerta jong ke jinglong samla umla ban sensha de kari ngatrai kam deu ta to katkum ka jing ong jo pingi stu ba ka narrative jong opposition kalong ki institution kalong compromise hari dia ta in line with that part ni kan ni ka CJP Cockroach Janta Party kai ba phi dan nong halor kata wat phi namar ba kawing di ban snotu mo haba ka nu sarkar kawan kan yele hi ban remain in power ka power is something ya ka corrupt everything including your self respect kata ka di kabor di way unu bru balabat ya kabor like no way arngut ubalong exceptional reki babun hi kalong ba ka power ka corrupt undi tang corrupt absolutely ti kada kum tali talan ya bru ka du bo tipshu ya ka running tipshu ya ka hok ya ka jingisha ti kata ka di ke jinglong jong kabor but na ka daw ka ubru hi by nature udi ubru uba mo ya ni ong ba u kamya be iki ba wat ubru bo baharo tengongop haki hal jing sa pen show ya iki mo udi respect iki we kai ka bayu ko ong mo ubru udi bo pop usha yalam hakata by nature ubru ulong rebellious by nature ubru ulong disobedient ki kata ni jinglong jo gibru ti teng habas dan i kumbang ka ibet ibian na lapoi katu ka chain katu ka system teng kapan kalawat yau tu bulu ka wei ka bangili basung thu kolomba la da pikwa bagari kanne ngidon kam ye ki institution kum ka election commission kum ka judiciary kum ka AD kum ka police department kini kum ka RBI kini ki important institution ki bala ban penne ye gari how do you build a nation ki build ye gari la ne phitte ye gari da ka bawan ra ye ki institution ki bakhalan ki wan ra ye ki health institution ki wan ra ye ki university without interfering kini hi kinde kita ki islam ki ban san kin permi kita ki nong san himala ni kita ki nong san ki bantri ya hari the moment pi corrupt ye kini institution the moment kini ki institution ki ya salian ki perform ya kata ka kam gabala mandate haki ti lada kini ki institution pi compromise haki kam slam da kari kalau kata ada ke jingsa ka history kala speak for itself ha keleng ti hadu kanu kai CI ka compromise ya election hari India hadu kanu kidon menta POE kidon kisamla ki ba mi syakhamat ki ba pen UI ba kumnu la ban hak buat iki IVF la da kata ni ba shisha ti kapoy sano kadon ke jingma subu menta upan ba ulaya lek ten rela ban hak ya la ban pitep yo a kapoy ka vote ubi ti lada kapoy kata kabaya ka election process ki compromise ya ka system la compromise ki institution la compromise ti ka don bahaga jima ka bakraw ya ka rikidon ki bong ba em kari dia kala he than ban organize kat ya ta ka Henry ka jingdon jong ka internet ka jingdon jong social media ka jingdon jong ka technology mta jiayu jenta mentar hakaju opor ki te Jia ayu selong deblot ti hakajing i ke jonga kalong ba kadi ke ka ba kum kino sensar hapan husia hapan pe hapan penting kana begini ki institution kim di ban compromise CJP
CJP kung bakalong menta harajing pet ke jonga kasdang na kawai ke issue kan nit at kajing lik ya kan nit balik kami ke CJP kajing mi juga CJP kung bang ong pi kalong ba kata ke institution compromise kala fail compromise kata kanong set jingkali ka di jingkali imagine ban pen kre ya kan nit nga don ki bahing ki ban kre ya kan nit lies nam dan don teng house nam they give everything ki student ki don ru ki ba yo pang mun ya kan nit namar kadi ka way na ki exam ki balong tough kan nit ti pidu dem pi penlut ya kapor ki kimi ki pa ki support pi you have give everything and at the end of the day pi tip ba shwe di jingkali ko madi pan di jor hayo to mo kan penbitar ye gitu kisamla na takadaw ka jingmi jong ka CGP ka daw hi kadai ba ka don ka compromise within the system ka penmi ye ka CGP kung bakalong menta kadang datang ka jingaki ban retain ye ka autonomous but ye ka independent jong ka department jong ka tu institution ka ba conduct ye ka exam ya ka exam ya kan ngit ti henry ada larger picture ka issue yung ka CGP kadai toward fairness and justice had recruitment process menta ka leak ka nit paper next day laban next ka UPSC mo MPSC chane BSC PE po agar hila don wi samlaw ba challenge ba lada kitu ki bayo ila chole challenge open poll kasdang mi pi normally ki samla ki pen create mata pen create ki exam ki you at the end of the day ushuan mo lu high level ra lupa ba tinggali ti mano bom tar imagine na yang ada yung hero kajo you give everything tik ay ka ba ka CJP kung ba ang api ka di ka don ka compromise within the system di lada pimla ban check ya gani nay ong ba hindi ka tan bat kap bu banom la ban penki ti mo ka ka ding ka barobor kasdang na wiu ukan bandam kani kala bandai tang kondok jong kanit next kanpor na pemtip ka connect siya ka CI ka connect siya ka ED ka connect siya ka NIA ka connect lutkin the moment you start compromising ya kanu institution ka backfire ka CJP kung bakalong menta ka di ka youth movement toward fair recruitment process toward fair conduct of examination di hajing so jonga kumurismet adon ban ong hi ba don hi kata kamon ban support ya kan ni ka issue kumakalong mentahot ka kerteng party tang ba kumakalong menta kadang ding social movement ti belingin len kani ka ji habaro ki jaka ka KSU ha kini kisnam ke baladat ka give the best ban chanai ya ke MPSC kami tang MPSC DSC KHYC PNUI kisen balang hari boy mo KHYC awes hasil keren ma kuno mo penbahaya ka ya ka jing thungkam tung jam po DSC namar bale kumbang ong pila da ki samla menta ki sedang bendu jingkerman hak system kata they will rebel that system the way kila rebel ya kata system penum la ban stop ya ka revolution ka stanat ba kata kan kang angit ba ki bas ngap ya kani ka jing kran jing iro am long ki kalong khia ba te kani ka ba piong kan nomor piong long istu ilong yang hidup tia do dam mandai kalau compromise no ki yo not based on merit anymore kan long ka kata tinalor bangi yating ba kani ka unemployment ka masir kai ba tinalor ba kini institution ki kilong compromise tik ka kabapidan man ang habede bat ka ni ka unemployment lani kumno trangin laban sengkam ban aikam hari jungi light no laki kam sarkar kan mo phika kumbo phiong na du basdang ba ka mat ka di bang penklan samla mo na skwa ban bantang katuga ni ba lesi ka wi jingkali ka ba laban mi enta kalong ba kai ka ta ka jingi ka ba khrawtam ka ba kisamla ki kundu kai ka ka biggest problem na ni mo ka ba kisamla ki face menta ka ni generation ka ba menta ha ka jingu I ka jonga hi ka jingi ka ba khraw ka ba kisamla ki mat akane ka por ka menta ka di ba kidu je karman kila lost hope beli kidu je karman nomor beli na do banang puliru ladan nupa iti jingting ti biokam mudun mo phi samla mata kin de thep kam
But ita jing ting de yo la lik ban jing kali yo la dan manu bala yo jing kali ban. They don't trust ya kata sistem kila adu jing kan lupa. Nalor ka kam ka balak ke di kendiat. Nalor ba la da kata ka proses ba pi kendok ya ke exam kalong fair. O kam long fair. You have pila lost interest ban wat ban pulikot mudur sibu pi pulikot da kisnem. And then she hitip ba ubri uba la yo jing kali pam manu syu ban trading sistem manu syu ban don ya kata jing kan. Tiga ni ka jing du jing kan ka penlong ye ki khon samla ba kin le ye chibu ki teng king of no akadi teng king of south rock teng kim treasure ban treasure teng kim treasure ban puli then they will challenge yak establishment ya kano establishment kin challenge ti ha ka jingyu i ke jonga ka employment ka di ka way ka ba ki samla unemployment ka jing bom yo kam yo jam ka di ka way ni ki jinga tu khu ka ba khrau ti what la da light to ka to ni ki kam ka don kata ka compromise di kadi ke iya kabang ni haban perkhat ba but ban jubab ya ta ka jingkeli jong phi kumno ngila ban wan ra ya kata employment ka nomla ban len abang ye keren ya ka employment ki don be ar banta we di private sector but we di public sector when it come to the public sector hi ni nomla ban len ka government ka haban wan ra ya ki ways and mean ya kita ki employment opportunity ya kaba la ban ra ya ki kam ki jam da kaba beli ya ki office sarkar da kaba wan ra ya ki jakatri ki boper haka public sector ka dia ta handri habang ya keren ya kaban solve ya ka employment ka fokus ka bobun ka haban ya ka private sector ta ka di bandi ka fokus ka bobun ti kumnung ngila ban wan rakam haka private sector ngidon kami ki investor ban invest ngidon kami ki bru ban wan sane ban invest ngidon kam ban create kita ki opportunity kum ka tourism ngidon kam ban bahaya ka rep karyang ngidon kam ban create something new thought new idea kum i ba banshan wanshan mo ban poi berkhat ba ban don kum gani ka e-sport amni e-sport is something big borok singatang ni perkhat ba ka e-sport ke di tang gajing pelut por kai haying this is real sport yes kidon ki competition ti kajing don jong kini ki samla ki ba la pro ki ba la yo ki ba ki kita ki jobs opportunity dei tang ba ki penbiang yala dei ki create job ki we ti kai ka ba don kam kum ke mlom salang kanang bangila bat pen kiu kolong ngiwan ra ya kata ka atmosphere ngiwan ra ya kata ka jinglong ka jingman ka ba kibru they are willing to invest ngiwan ra ita ki policy ka ba people are willing to invest ngiwan ra ya kata ka system ka ba ki youth ki laban perkhat out of the box ki try sitom and then create with something and the moment ki one ki step in kita ki youth ka government hang tu ka dibat support peran ka badan mentah mo ki don kin project ti nomor boleh la da pi support ka government kan support you to job creator you to bru bala bersenakam tu indirectly you support how you ispa ki ajangot and habang ye keren sepang business ngatrai high time kam tam ye samlang suba banong kolong ba kelet no kan ni ke ba ken business tang ba tap kontrak so kelet no tang itu di supplier kelet no kum bale uba bansan mentamo to create something ni piu imta kai ke ba ngai tenat menta ye ki samla kitang kini ki agent ki badi jaka pi im long very creative kilet itu di jaka ki ring video itu ki promote ki upload itu di social media very helpful ya ki bro ko amten jaka ti kum gita pi menta ti kini ki brio ki badan sap ki badan ni ka phong ki ba ban ong ba create kam kamut tang ban sek dukan chat dukan yu ki babun menta ki lami ka electronic ka e-commerce ka e-sport ki ki babon ba ti ka badon kam yang ikum ka imlang ka saalang kalong ba kam tam ki kimi ki pa bat ki bala helasan kalong ba nimdei bandan gane ka trust deficit sama ka jong kani ka jing perkhat palat ba kini ki khoni mat suye pen por ya ka kam no boleh ki kimi ki pa ki bala sanpho ki ban rusnem teng kala don kata generation gap ya ba kim so thu shu ya ka kam katu kum ka barim ba kan katu ka baong ba
katu ka bong ban puli bha khun ban long officer kam ya chu bin ta nangut an long tong idon bok idon kam bun ki IAS ki IPS idon kam bun ki MCS tin re kan nangut ki long tin re ngidi ban ong puli bha khun khnang ba phila ban long kinong sengkam long ka skill kan hibur udang em ki dei hiru ban long kinong sengkam ki ba perkhat sabar jong ka ni ka sau kan ro sabar jong ka jalan khliang mo ti kum kita ha jing ngoju jong i ka wei ka bangi don kam gidi bangi shamya ki kon samla ki jong ki tip kam ha bun ki la trouble shibun ki menta with internet with social media ki tip ha ki don kita ki chat kam ki ba dang don ngidon kam ban shania ha ki samla that is real empowerment. What is empowerment of the youth? Kasdang na jing shania ki kimi ki shania yo kun that he will do something good. Kadai. That is real empowerment. Lada nado na yung la pedu musim empowerment ya Kadai. Ki ka jing pen kubor ki samla kasdang na yung da kabang shania da kabang ni support hadin nanta kawan sa kasnong kawan sa ki kanhun ki waper and then the government has to really step in ka promotion ki scheme ay ba kini ki scheme ki de malong merit based balong deserve ay ba kini yo amday ba ki babun pensyu ya Kenya kum kini ki investment scheme and syu ya Kenya tang kum ya sambalang samasi siap kamiat you have to really put the money hakitu ki bru ki balak ban permiso lai phosha andro phosha fispa sha tinang tangan sami ka employment opportunity ti ni haban long positive ni haban trust kamuyong ni haban hakapor ka ba ngidon kam ban ICT ngide ban ICT umde ban gedokti ti ni haban ra ita ki policy kumo ong pi ki investor kina willing to invest ki new thought new idea ki di ban one mi sakmat an hot dinomla hiban len hiru saya ka public sector we have to ensure ba the government create more job ti kani ka bangi ong ba kani ka support ye kini ki samla ki basen kamla jongru di ka di bandon kamla di ha ka mainly ha kini ki sektor ki dawang kamai kini ki area ya ba ki samla ki jami ki la sha ban explore So tanak bagi tanya oba pikiran spang investment barobat Andre nomor pilih alam ki samlam talabon bun senyam pia dan bentar penyalam ki mengitip ru pila ka senyang jompi ka along massive ba te abikan investment hatu PMI ba teng-teng ngai ko makibon palat ki ding pengkiang kijing khanglat te kai thari na kaliang ka sarkar lani na kaliang kumi kinong song kabangin langin encourage ki brio bakin invest nomor ngitip skam lada ki one man invest te kan pli bun kijing khang ki barok ai thai pi barobor kadon ke conflict of interest mengikum ki lokal haba kawan ka ki investor ngi kwa ba mengingi de bende ki bos mengingi de bende kita ki bru ki bayo shibun ka jo nang tay nang ta okay ka government kum balong menta da PUE ka kabu ba khandai 4% na ki kam hai ka de ban you om baro ki kam ki managerial work ya la ka jong re ki kini ki skill kini ki on skill le mo sho ni la bang no krup CND mo ti gatu khandai 4% ti ki managerial work ki expert ki don na jong ka percentage hapo ka industrial promotions policy ti kani ka conflict of interest teng kapendu musim ti kini ki investor aba ki invest ki kwa hiban in profit ti kani kanong invest ka kwa ba in profit ngiru ngi kwa hiban ya mentoy nang ta ti kantan mahi kata ka conflict of interest ya ka ba phenomla banlen phenomla banglai amdei tang ni hakeleng ti kai ka bang kwa ban ongolong ba the best policy hi ya ka ba kum ka imlang salang kum ka sarkar ka ba kidi banle kadi ban wanra ya kani konsep ban share ya ka profit okay. Sharing of profit ngina bamlang ngan yuta so ai ba kita ki ba investor yo mengiru omde kin tang ki ban sulong tang kinong tong ginong kadi bandan kata ka jing share ki profit ki panon kami ki resources ki jongi ngilong entitle ya ban ni share ya ka profit di kaning konsep ba kandon ga jing yo lang ka jing yo nong lang ga jing mentoy lang kata ka jing kiu lang
So ba ang ladang iwan ra kum ya ki judge policy kan penselur ya ki investor no simtan ngiru ngin long welcome ya gitu nobly ngiyo ki kam ngiyo ya ke jinga mentoilang haka haka ta ka profit ke bakini ki company wo ke den re lada ki don kini ki company ke bosukwa tang banuan ban exploit them dei hi kin man Banai lah kawan. kam dei hi kan banai lan den re lada ki one ki company let them come with that mindset but we are going to share the profit with the local Oh, then through that let's see ungiwan rakyat taka healthy relation between the investor and the stakeholder. Don't come you taka relationship ka belum strong, kata ka bonding ka ba sutenan mo happening ke investor bar ki stakeholder. so banget ki tijing ajin berjumpi kan. Te ngalong puli pun lagi artikel mtajin baru si benayam te long kawi ka banga labha kalong kini ka fear psychosis ta. Dia ka bangiting tan. Ngiting tan wat hari la jong ro ngiting tan ba kiwe ken expert ingi te ngiting ba ulada udah khar un pam ingi un ngoi ingi te kai ka message ko bor ba pidan ban ais ki kamdang ki para sam lama ba ngimde te ban ting tan ngide ban ko ba pi om tan ban lada kiwi ki wan ro am ngimde ken ban ting na mangiru ngilong marangkat ani we are capable ta Pi kani ka jingting mo kata ka fear kidon antli ki ka wei kini ka basu ting namar ba lade ki ruting but ka don sa ka wei pat ka jingting ka belong riat pingim de ban klet ada no de mengingi di minority yes pinpet nadu umran kisim ki do uno ba hamrit hi udon hi la jongka kill factor mo kumungap kiong bo ungap udolan ais ni ungap uhi la di ru yap tong ba tu baca la ungap itu ulaan ti ublei hi u ai lupa wat nadu kimrat ya kata protection mechanism ke badan inbuilt lagi natural lagi ti ka don ka jingting ke belong real kum ka influx of immigration is real ya ka bangi dei hok hi banting kamdi ba bat ngihap hi ban react rada hab ngap ru hab yalo kum ke influx of immigration kum kata ka exploitation ya ka bakishuan ki ta ki investor ki jetlut ya kini ti ya kum kita ngide hikin ban resist ya kum kita ngide hi bating kita kide long based on real ya ka ba phenomena ban bat you ti hendrai ki don kini ki jing penting ko tempan ka trust deficit ya kita ti kumbang ong pi real empowerment come from hope kikimi pa amdei ban yo mo kan jam dulu jongi ke bastana penting naile anta ngan khad pulit naile anta don no sono ti tip ki be don te no sono ya kata mo instill lagi andai kum kita de ki ya ke bang dei tham ban hikai na dorang we encourage them we guide them amdei bang ong haba encourage doesn't mean ba pin allow you to kena bon encouragement guiding radu bakin kindapo ya gitu. Adu abang pi kum kimi pa ba pension ya kamut ba chulong blind faith. Kamut bakan ba pan pisau tu kun IBM. Gadi bendon ni kata ka jing check and balance. Ti Henry ka chulong kat ba ki ong ki kun chong no bete kamlong kin tate. Ti na takadaw ha ka jing i ka jonga ya ka ne ka jing ting nya ban pet kum ki samla kanu belong real. Kanu ka ba chude ka jing ting ko tempan dia kini ke bating ko tempan ngim dei ban ting Henry kini ke belong real hi kum gajai mru ka baripat mo kum bangi ong ba ke gajai mru no trep barawi dan rengkat tang ber kino thok matrik hi pi ti ni open to ta ka tahu hawai sunam tapi ki kalong ngihap hi ban ngidon kam hi ki mechanism ka LP ka schedule ka ki land protection ladangi kum gajai mru ding ngim nang sa kita mo ngim don yi ta ki protection ti kamslen hi ti bangi jaro ti na takadaw kalong ba it has to be a balance da ngina betang itai jingting ma na ngila keren sipang kita ki investor ki banwan sengi ndai kaipat ka ba PUE baki para samlaju ki venture ni kin le sabar jong kacela kani ka ba le sabar ka don artli ke kawai ke dei ba ki samla ki jongi kala klan na ying and they want ban multiply kwa banang penroi susu kam ga jam ko jongki cubo de kila don ko wi ga office hang ni ka kam ga yaj ba kila ban sing sa ki office ga pi so wi ban expand ya ka kam ga juki ban expand ga business ga jongki that is good but ni ki bun ki jongi ki ban ta ya kata
ya kebangi karis sama boleh naladi kila along strong nang ni yang ki expand sa way kum kata te menuhi bom di Henry kidon pat ki jet kam ya keba kidon kam banwara ta ki polisi ba kum ki samla ki di benne na kan mau ya jong yung way pastor mo na kwa ban jen don kasi jong ya karet ngim kin kam kata hi di Henry kan ni ki di ka sustain ka rep ka ri jong ri mo ngin ya keren kat Bill Gates udang dei no rep bun ki fam ya keren ya Anil Ambani udon shibun ki fam ya kini ki big company pinyo nado na dakhar ki one invest ha si araboy ti ni haban ching ya kan ni ke mindset deh ba karep kam de ka kam kari jingri kam de ka kam kari no kha kam de ka kam mo ladang ni ya perkhat dut ikata ti mundur mo phi ka jam ru ko jongi la na ki hajar senam kum no ka sustain namar ba karep namar ba ka ri jingri ti ha jing slow ko jonga kalong ba ni de ban sedang ban shim ka kamra pro ka de ka kam ri jingri ru ka de ka kam ti kita ki bodon sap haki wei ki sektor haki wei ki area mo ai bakin wan hasor ngam i bakan don gajin kita ri ki bobun le si ublei ai la ka jong sap da ka burom pinom la ban ong ba ublei ai ka ju ka sap ya ti Henry wat la da pidan hang no kum kino ri jingri wat nom snow daw de la de wat nom snow inferior riti komplek ka de banca kidi ban sarong di nore pidi sarong kam la jong ma at the end of the day he support he sustain ya in the same you are not a liability in the family chwa bang samla la de pidan hang no snow scam la de pidang rep pidang penbiam nailong kan yo tau thlim jong ing sem rilong kumuta unong kersan ya ing sem kami le ba pidan hang no kam wat nom snow rit man sin ban so po ela di fikir shan yang ing sem kan mau boleh yu ai la ka jong kasap nginom de ban compare this comparison ade ban ja ngi don kam ban ya be ban q kata ka healthy competition ka di bandan ri comparison kam de bandan kam de ban slow inferiority ka comparison ngi de ban klet ri ka di bandan pun ban ka healthy competition tenat ba te national games sem snema ki ai try ki jing yo nong ya ka jela but kai ba PE ba ki kon samla long at least kom kenja awareness ma bakin long aware ba in sim kabu na mar let's say kani ka numwan man lo snem ma kai ba PE fika sport talent and sport ngi labong ka arts ka music but we kadi kan de ka way ya ka ba ngim de shu ban sim kum ki kon samla ngim de shu ban shu sim ki tang kum ki obvious this is real entertainment is real business ti kini ki business opportunity lane kini ki opportunity ya khaba phila ban kamai ban pendap ban biang ya kai sem ka sport ka entertainment ka music ki film so sarong ban yo i menta ki film mo ha kini singi ki na i ki comment ha ki social media ba kata ka film la along Hollywood mo borsing ngapet i ki jingroi menta kolong pila kalaki ustad kini ki jing tri si tom jong sibun ki kon samla ti ka sport de gawai an kani ka na jingwan jong ka national game ka way na ki opportunity ya ki kon samla ya ka ban chim ko bu ya kata ya ka ban pen i ka talent ka jong phi ya ka ban pen i ki sap ki phong ki jong phi om baro na pen jong phi phin ya don banta ti Henry when it come to sport when it come to entertainment la ni ki talent what la dang im dei makana ki nong yang stage la ni perform tang bang ila dei ki nong I mean single that make a difference shubu mata ki don ki nong sna film ki jongi ba tristom la dang im electric toy shubu mata ki don ki samla ki jongi mo ka makhlia kala ban penele khan ru khan nyungut ki player ti la da baro lai thau sa pholak um support te kadai kan thali tu komandan ti ka support teng wala dang im dei ki badan ta to ni let banang sim sa away pat kombong de when it come to sport kan ni ru ka di ga win ki area ya ka ba la ban create employment but habang ong sport ka perthai mata ngam nam tip la ka Indian Olympic Association kala include them ya ka e-game
e-sports e-sport Henry kan niru day mo hot kam day ka contact sport kam day ka physical sport still it is sport ti nga kami lenti bak IUA lan le si kam clear olympic question kinwara kiniru ki jai sport ya ka ba le si ki omboro banile football omboro banile football amadan ti Henry what's the hamla de kinile football ha computer yes interesting la da ka don kinong page la da ka don kinong subscribe la da ka ta kala ban penmi tam hot la da ka ta kala ban penmi มันวันระจ้ามันระเข้าไว้มา ti na ta kadong song bangi de ban break kimi bangi de ban break number adenu de la da utu kun jongi un le ya tu yo kam kabiang kami le it's make no difference ngidi ban respect ya ya baro kam ban ngidi hiru ban so thu ba om baro ki ban long IAS om baro ban long lawyer om baro ban long doctor kitu ki badon ni ka sab ai can focus tu kini ki badon chabu ka sab kembang ong pina du mene kum ga jam du nga karpat nom ya compare so in one ra ya ta comparison la da udei unu konjongi wele e-sport na wele football real field ru de ujongi is haita nyangi bangin long positive ya ke bangin encourage sama at the end of the day that is youth empowerment interesting ai baki perlu garo tiki yat bate kata bo om kan teng image ka mangirungin long kum tata ya man change ya man change tu garaibi ya bisni ti de ban bread no shalu bikin kadai bi kata ngine yat na syakhamat da jinglong positive no beli la dangim long positif dangim long konstruktif kan ba yang bangin kiu but kumbang ong phi ban empower ki yut ban pen kubbo ri kebut ya ki yut kebut ka ban wan ra ya ta environment ka long positif kadai kata ka appreciation kata ka jing itu de ya ka sap ya ka talent kanang ba kitu ki samla kin su tanat ya kam kaba kile ya kaba kile ngim de shu ban ong ba tu ba three lawyer tu purom no khamang ni mo ri uni uba le e-sport uba la an ai kam ai jam ro teng minum purom su kata kam di kadai kidang bon ma barobat ki bas bang manekran namba kapor kalingkotan in points ke bentar ba ki bakado te nyakran sibun ki baro andre ka jing stu jonga simet kalong baro hi ka songaga leadership la dingi ong leadership pat ka thopat je ka politics te piru pilaya bon teli ke alarm ro pila ram ro pila travel long pila don pila alami ki samla pila ro sejeli politics te ke ka ba pidan man ong abede bat ki samla bat ka politics ba leadership nga khangi ding kan mau mo nga i ba ka viral ba ka tu jingkren jo we na Dubai jong we bru na Dubai wong ba we kiri dan kumta ka Dubai ngam don i tamba we have leadership that katahi ka ba make a difference ti susi manong lada pai ha ka jam ru jong ngam kwa ban pen kala politics sing sha ya ga discussion mongi kumbang ong ba let's move ahead with something belong positive that move ahead with something ka belong constructive kanam kwa hiru ban kedau you must you bila ni kan hun A B C D I don't want ban pui sata namar yo kalong da kamboi ti Henry nginom lai ban len we need capable leadership ti manu ba long capable manu ba kham bit na i aga jing start jong ki khon samla ki jongi ki nong shong jong ka Bruno Trep jong ka chalam khlia na i ki la long ki start ka bang ni don kam ga de tang kan ne ngin nom ngop ha ki jing sha pen bit la da ka de jing sha pen bit ha ne kai la ni ha ka pisa so but at the end of the day habang ye keren ga politik ni nom la hiru ban len ni don kam i jing sha yalam how play rekan rat mampu no tahu pan cerong marhanga hi simet na simbe i baka ka sensar khadar ka de ke bo buli la ai hangi ni ki khon ban riu ni thau ya ka san hima la ne ta ka politic ka governance ka de jong buli ni thau ya ka san hima ta la da phi weng no yu buli na ta kalong ka hala sudang ni no yo ya ki right leadership ti mo da ka jing tengkan ni la di but da ka jing pai chau tau hu nong bu nong thau tinga so ban ong da ngin sala hi ban mi ya ki leadership nginom dei ban du man sim ban ong ba ngimla nginom dei ban sngo ban ong ba
kani kala di ke jingkot ka wi election ka raya bun ki Henry kamrai lut ya barok Yes. Kedai kata. ngila ban bakla Kamrai lut decision hanging tai hot ka teng ka decision ka bangirai bakla it cost a lot mo katang ina mala ban len ka wi la bakla ka bun ba hi ka Henry kamut pan ba umla syo pan ba to bro kata ngila ayat kum tu tongin len na ki de ban klet ro nyap len de ban ban klet no ro kamlong analyze learn and then we come up with something belong constructive here, something yang belong positive. Mata and with that mindset, but kumbang ong hi agar kat ke jingdon langbu play track rat bu no thau min la hi ban wan ra ye ta leadership ki babu ye ki samla khamat ya kata ka leadership ke wan ra ye ta ki policy ba bangin pen klanchi sha ye ki samla la ka di ha ka puli la da ka di ha ka khut ke suba la ka di ha ka jinglong fair mo kataban ya kamai ya ka hok ki liang baro ti lengba nang tahi nomor ladang ila ayo ye ki samla ki baklan bor ka lawi jongka jep nru ka lawi jongka jala kalong secure Tak kita di jeliu dan kam sakawai fi episode kan nomor kai ka babiong ngar odang le research ka bede buat Christian faith and politics kan na igi jing tho jong pi babon ngasi pule te pi pule tu ka kod jong Vishal Mangalwadi ma tingin pun kod be ini thought ma bagi nyok ban pusan pikiran sepang kajing don ubele ka politics ndrai hato pimi bakadan kajing maru ting la dengi penan bakala penan kam bakala ayo ubele ne ka tin ubele ya kajing nyok dong politics dan ni long kata ka balance kan namar pila kampuri tu ka kon namar ngaru ngit ma kajing sandur ka jong ubele ndrai ese ki para samla ki kimpat dangam la ni namar kawi ka balong concerning kalau kimpuli ta dan reki snapat ya kijing keren ngam yo iba kandon ga jing man saw la dangi padon kam yo bulai ha sansar khadar no bulai ka sansar khadar hi ka di ka jong bulai ka ba man saw kalong la dangi sedang padon kam ya kan niam kata fi kaya per ni teng la ba ong ba ka di ka ju tenri aba pi padon kam yo bulai aba pi mani yo bulai not necessary ba pin kren na public platform kata hila penduai hai coban lech public meeting la penduai klub kerpang abang iong ubulei kamut ngilengi nget Pakistan mo Pakistan yo i he cakap barok tapi fenomena abang ong bahayeng nganom duai adalah apa ya platform sa duai long that's kadai kata kam besok dekat ngim ngidei ban penon kam yo ubulei kum unong kersan ujongi kum unong Aimen sim ujongi banyalam utau bayalam ujongi handring ngimdei ban penon kam ya kerteng yo brei nam taka jing onong ko jongi habang yong isanya ubling haban sanya alut teng ha ka ka timing ru teng ni la ya tresitom ni remno ni haban pediang ya kata ba kampadei ka ya tinggi de ban habang yong ba ublei utip lo dike baro ni tros ya kata ka proses ke jong u ti aga jing yo i jong ahi kalong ba kum ki banget idi hi banget ti henry ban shuju si de khot ad khot nam ta ban yo ban lung ban sim yan or yan le se kasniu ti henry lada kum ke jab rung ni bu yu ble khamat ni bu yu ble bon da kan ban ngi ha sha ban le ya ka no ko kam kham tam sansar khandar kan wara ya jing kala ka bon kulisubun barobot tera subang plat ta jing kran nama kapor kam dan syo te to kadu ka kubor na menta ki samla jong karib ke mereka baju pet ikini ki jing kran ki jongi ka khubor ka bang akwa bang ai men sim ye phi ki samla ba ik jonga jap ru ko jongi kalong kong ni dei ban wen no ya ne jing du kan na ka jing im ko jongi hot ni mat jing hot ni mat jing jab hot ni mat ye ki challenges ki babon teng ni dei ban pediang ba the stronger you are the bigger enemy you have ublei teng ai ki jing api ki ba kham namar you have that capacity ban face ban overcome ya ka then similarly como victim jongata han repishim as a privilege that one day you will be a good example but ong bapet utu what happening katu la long failure and ula ban overcome kata de ka wi ti sedang ya career ke jong pi sedang ya ke jing im jong pi bu ublei khman aba ublei udan hakmat ha jing im jong pi will succeed kata nom la kamut ban ong ba pinam machu ya ke jing tenre mo hadin kesenya saya wan step kumtahi
hakapuat ba pisngu bala sewa pelat hang tahi ke jingjok jong pi kala hamjan hadin senya syaiwan ka step syaiong tika tahi ngi di ban shim ha ka jing imu jong samla tungin long positif bar ka ba long important syaisu menta ka long ngi haban long konstruktif ro Yes. karul ga jongi ke di ban long konstruktif ro minum de syuk bandang ya habrong kumni banya wa dau kumni kanam don jing te ro ide ban long kita ki atiar ki ba ngim te ya ka ban pen bahang ide ban long kita wat ladang ngim don and line like all the time ngim don hang ta platform on the portung ini mi sa kamat no I sim ni sport person ni talented you ide ru ban don ka ta jing so scam hala di bat ka ba kong san ka ba ngskwa ba ong pi samla so pun kut kolong ba pinomla ban bujili ya jing tristo pinomla ban bujili da kanu ya jing tristo ko jong pi wei pi tristo pin yo mat hi so jom job tri hok ka mai ko hok tri sitom tri na du ka men sim ga jong pi klem du jing kermen weng no ya jing du jing kermen ga jong pi but uble hi udan ban ri ban suma ban nyalam Kulit subon Robert te ngi skema ko par ke episode ngi banyak keren kam jeli shu ki poin kimat mah te menta kamlang general te ngi skam ki bapet ya kani kila subon ke mentoy but kulit subon ya borok ki baju pet bersupport te sa I comment ki depiden kinyo ki jingkli but andangi one part sapingin sa persang berjubab te tat andangi kedua part aku ka episode kulit subon ki borok. Thank you so much.